Kata ka sngi kaba dei 14 tarik u bnai August u snem 2021, kane kawei ka jingjia kaba i shyrkhei bha ka la jia hapoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh hapoh kata ka shnong Serki. Bad ka jingjia ka dei ba une uwei u lum bah u la twa hadien jong ka jingther jong u lap bah bad ka jingneh jong u lap bah baroh shi sngi mynta ka sngi hapoh kata ka shnong Serki. Bad ka la pynlong ïa utei u lum bah ban twa ban pyndkut snon ïa kata kawei ka surok National Highway. Bad la don ruh ki video kiba kham i shyrkhei ha ka por ba u lum u la twa, u la rat naphang ïa kawei ka JCB, bad ka JCB ka la tyllun shapoh. Bad hangne phi lah ban ïohi beit ïa ka JCB kaba la dep tyllun. Hynrei kaba ha ka por ba kata ka jingtwa jong utei u lum ka la rat naphang ïa kata ka JCB, ym shym la lah ban pyllait ïa kata ka video namar ki kyndon jong ka YouTube. Bad la ïathuh ruh ba na kane ka jingjia ym don mano mano ba la mynsaw jur, ba ym don mano mano ruh ba la khlad na kata ka jingtwa jong utei u lum bah hapoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. ये ट्रक भी फोटो, ये तो इसको कैसे तानेगा ये? कालिया, इसको कैसे तानेगा ये ट्रक को? जबरदस्ती नहीं घुसना था ना गाड़ी।